ki pulit iada khappud Border Security Force BSF haka 800 tarik kilayo kemi kimar thmu ban khaii Tuh Sha Bangladesh kiba shongdor dunai ka khatwei Lak Tyngka. Haba ki BSF kilayo jingtip bathikna na synstiat kil apktem ha lynti jong nongkhaii Tuh shiliang po. Hakini ke kynti kilayo kem ye ki Muit ke dawai jyrhoh Phensedyl ke shini ki Jain bat kiwe de kimar. Ye kini kimar ki mata balayo kem la IT no office custom kabadan hakijaka khappud.